U Myntri ka tnat C&RD Block ka Sorkar Jylla Bah Hamletson Dohling ryngkat bad u CEM ka KHADC Bah Titos W Chyne, hynne ka sngi ki la plie paidbah ïa ka ïing dorbar jong ka Raid Mylliem Hima Mylliem kaba don ha Ïew Mylliem Rim ha Mylliem. La don lang ruh ha kane ka sngi naduh u Acting Syiem u Paiem Ainam Manik Syiem, nangta ki bakhraw jong ka Hima Mylliem bad kumjuh ki rangbah shnong nalor kiwei kiwei. Kane ka long ka sien kaba nyngkong ba ngi ïoh ban plie ïa ka ïing dorbar jong ka Raid Mylliem khamtam. Ha ka jinglong CEM ka jong nga, shuwa kane lehse ngam da kham tip ba nalor ka Hima Mylliem ka dang don sa kane ka Raid Mylliem lane kata ka Raid Nongkseh, mo, Masan Nongkseh, ba ka Raid San Shnong, mo. Te ym dei hadien ba nga la ïoh lad ïa kaba long kum u khlieh duh jong ka District Council, nga la ïoh ïa ka jingtreikam, ka jingïaithuh ïathaw bad jingïadei kam khamtam bad kane ka Raid Mylliem. Don shibun ki kam kiba ka Raid Mylliem ka pyntyllun ha ka jingtrei ka jong ka, lyngba ka jingkynthup ka jong ka ïa kita ki san kur bad kumjuh ruh ki 11 kur kiba pynlong ïa kane ka Raid Mylliem. Nga kynmaw kawei ka kam kaba ngi ïoh ban ïakren, ka dei kaba ïadei bad ka kam hangtei hapoh Laban, ha kaba i Bah Yos mynne i kren ba ha kato ka por ha Laban hangtei ka don ka Raid Laban Dorbar. Hynrei na ka liang ka Raid Mylliem ka don ka jingïapynsngew ba kam dei kaba ym lah ban long ba ka don sa kawei ka raid, ka Raid Mylliem. Te na kata ka daw la mih ka jingïakren, ka jingïaphylliew jingmut. Bad nga sngew ba nga dap da ka jingkmen ba hadien ka jingïapynbeit ba la lah ïa ka ban pynbeit ïa kane ka kam. Bad mynta ka la ïaid beit ïa ka. Bad ha kajuh ka por ruh kane ka ïing dorbar kaba ïa plie mynta ka sngi ka long ruh ha ka jaka jong kata ka ïew kaba nyngkong jong ka Ïew Mylliem Rim. Bad kaba don ruh la ka jong ka khana, bad kaba don ruh la ka jong ka niam ka rukom. Ngi sngewkmen ba mynne ngi la ïohsngew ïa ka history jong kane ka raid, ïa ka jingleh niam leh rukom. Bad khamtam kaba kham pynsngewtynnat ïa ngi ka long ba uno uno u syiem jong ka Hima Mylliem, hadien ba u la shah jied kum u syiem ba pura, ka kamram kaba nyngkong eh ka jong. Ban ïoh kane ka lad ban ïohi ïa ka jingïaid shakhmat jong ka Raid Mylliem. Kaba dei kawei na ki raid kaba kongsan tam hapoh ka Hima Mylliem. Namar kane ka raid, ka raid ruh kaba bat ïa ka riti ka dustur, ïa ka niam ka rukom. Ba dei kane ka raid ruh kaba ju pynlong ïa ka lehniam lehrukom hangtei Payoh bad ka lehniam lehrukom hapoh Lum Shillong. Ngi sngew ba kane ka raid kaba don ka bynta kaba khraw ban pynneh pynsah la ka jong ka riti ka dustur. Ka jaitbynriew ka sngi jong ngi, ka jaitbynriew kaba kyrpang. Katba don hima, don ki raid, don ki dorbar shnong, jingkyrmen ïa ka jaitbynriew ka dang don. Ka dang sngewbha ai khublei kyrpang eh ïa ka bynta jong u synñiang u bynhei ïa kaba ka raid la leh na ka bynta ka bit ka biang jong ngi, u khun ka dieng ka sah, u khun ka shikara hapoh ka pyrthei jong ngi. Ba nga kwah ai khublei kyrpang eh la na ka bynta ka bynta jong ka raid ha ka jingleh niam. Kito kiba shong ïew hapoh Ïewduh, wat ki nongthied ki thied ruh hapoh Ïewduh, ki sngewthuh kham bha ïa ka jingkordor jong ka lehniam lehrukom. Mynta i man da ka bakla ma nga lai snem. Um shym la lah ban leh ïa kane ka jingleh niam hangta Biulu. Na ka daw jong ka khñiang jingpang. Kaba treikam mynta mynshuwa lai snem. Bad ka jingïasnoh na ki nongdie bad kumjuh na ki nongthied ïa ka jingsangeh jong ka ïew. Ba bun ki ïathuh, ïathuh ba lano kata ka lehniam kan long. Ka dei ka pyni ba ka jinglehniam lehkom hangta Biulu ka don la ka dor ba kongsan. La ka long ïa ki nongdie nongthied lane ruh ïa ki nongthied. Ba nga sngewbha ba ngan tip ba sa tang khyndiat sngi ngan sa don biang ka jinglehniam hangta Biulu. Ym lah ban klet ïa ka jinglehniam lehkom hapoh Lum Shillong. Ba ngi ïong Lum Shillong, U Blei u don ka jingkyrmen.